New Trap Integrated Territorial Organization HITO kala penbenaban penlong dang rally yat pajba na yorong heb sha Assam House dan kiti hakan no phai singi ar penru trek na wieng ar jar puar yak ba antep kum red flag de pan penram yak cingca siasat yap sangut kinong shishno ngamukro dagi bor pulit bat bor para khala ko Assam kabla ja khasdap ar puar trek na wieng ar jar puar HITO kala ong bakan sedang suara rally yak kata no phai singi baka khot ka wer ya boro bermanishim menta dak bukan thok tengeru yak sarkar Meghalaya bat sarkar Assam Organisation kan thang rui tung shop dor ju menteri rangba ka jela Meghalaya konrat ke sangma bar menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma hakate kan no phai singi yala ye shom kerki ban jarai ban shim no ko ke sinjam ba ngin shim no ki lat jing ki ta ka bas dang sha ngin dang sha ya ka jing thang momati hangte hapo Assam House habar hangto te kan sedang la at pendiri trek ka badai ka sin sajan hakapor live je te kan sedang sha ka jing ya professional yoring hap na fair biket nang tai ka ba kumba sans pa mitar ai te ngin pungkut bat hangte hapo Assam House bat hangto ngin thang iki momenti bat iki ting shop jong Himanta batu konrat kongkal ke sangma te ni kerpat ru iki nong song jong go breh nyok trap ba hakte ke singina du step Carpenter trek ba kandai ka red flag de ba ni kentu yaki supportar ki jongi yaki pra ka dokot bat yaki nong song jong ka brih nyok trap bat khamtam ke ja ka jelah hibaro ka wei ba ki dei ban se yaki ne klama kum kadak bangi don ha ka jingma kandai ka red flag de bat kum ong kentien nong wei red flag de because we are in the mood of code blue kata ka jingyat pajba kan long kum kadak ka bangi penrem ye kan ka sarkar bat ye ka sarkar Assam belengi shim da ka bangim shim da ki sngi ki long trei bangi sto ba kan ka por ki bon ki khon samla ki jongi ki bang don exam tingim kwan ban pen thot ye ka sukasan badai kan ye kam dei ka jingya khon hapdeng jongi bagi pajba lane hapdeng jong u pajba jong ka nong song snong jong Assam kani kadai ka jingya le hapdeng jong ka Meghalaya government bat Assam government bat ngi ki seng bhalang ta de halor kata ka nongrem ngin ya che kalenti ki bangila da ong te bat koi kalyang ru nilalap ba bun kini ki jinge hapo kane ka jella ba kani ka sarkar MDA hi kamla shuban te lakam ba dangmenem step la don ki ba phone yanga na po snong mukro ki ong ba hangto bala dep thang yu ka bit kini ki pajba lane kita kinong tre jong Assam ke lawan pungkhoi ke lawan shongbyang hangto te ka bomot kini ki sarkar Assam kam khin snap jaka sarkar Meghalaya bat kam don hi ke jing tiang jing smet te ki wan phai byang ki wan shongbyang ta yaga to ka bit ru ka basnangan chu kwa ban pun paw yu phi kam dei hapo Assam ka dei hapo Meghalaya te ka jingkali ka banga kwa ban bu ka sarkar MDA balai ka le hadu kan ne ngakan mau ngan kran ya ka bala dep menakane porbeja hapo langpi hau arhajar shpau hak shimiet u hak por badang don doktor mukul sangma u set up ya ka police station shimiet te balai kani ka sarkar u konrat pat kamla ban bu ya kani ka outpost hangtei hapo border komut na po 0 point na du badon katuka Assam outpost tengi na kalyang kajongi ngila dep kren shai hiru untuk kesini bang inum sha banbu hapo outpost banbu outpost hapo bar hapo snong barto namar ba ngi smo ba kandon kambet hangto hapo 0 line kaba dai hapo khap border wat ngapan pan scam shu kata ngan phai khendiat hausnam ar hajar khat lai la don ka propose na ka sarkar barim tenre kendala wan tat kelawan ka sarkar BJP pat la penduk pendam no ye kitu ki jingdawa na ka jela ka ban fan na ka Ministry of Home Affairs ban tay ki outpost hapo jela Meghalaya bat Arunachal tengi hakalor kane kanong rim tengi ngin persya be ja ka to bakin ong ban bu outpost hapo barto ki David ban bu hapo mukro ka badai ka jaka ka badon ka jingkulmar hapo menta wat mendai tang mukro kinu ki jaka kiba don kani ka jingi kulmar hangta la dei wan bu ye ki pulet outpost hapo ka jela ga jungi pi ong balengin balengim ye ha ka sarkar ngangan su keren bedo basai la san pautli ki snem ngila dep ye kala i sa kala lengkar sa to ngamla ban len ba kani ka sarkar kala persang ban ye keren
te lada ga dei shisha ba kwa ban ya kran ya met pot bale u konrat kongkal ke sangma umnut ban setup ya kata ka police outpost ka bale de ki we ki chief minister ki barim kata example ka ba clear lada umon ban le ula henry uni ber udai u chief menteri rang ba bating bamnut ban ya kon persya ya kani ka sarkar Assam badai mu ya lade hi udai ubreu babam sap kum chief minister ulong u hisa corrupt chief minister jongka state jongka jela mekla takadaw umnut ban le yale persya kum yale persya ka sarkar barim ni kwa rubun bu jingkli kan ka sarkar MDA ba balai ka khangi kan ka internet tang ni jingjia ka bajia ka basha siat bat kampat don kata ka jingya kulmar hapo shlong henry la shu spread je kita ki rumors ba ba ka don ka jing ya kulmar hang ni hang tai ka kum kini ki jajja barit ki sajja ba lada ki kwa ban khang bali ki le shliang men khan ni por bajia ka to ka jingja hang ne ka ba poi ka jingya sho jingya bom jingya dat ki la devon shim ka ju initiative henry ka ei ka ba ki la le kalong illegal but claim the yo bor laki authority ki babiang ki la shuyele ba start be kat kum ka ki pung khen ka kondon